jingpule na gesithi beningkong u Paulus pukhui sha u Timotheus kalanong kabalai kadkhod iwei hadu khatlai phila benshania ya kane uta ubakwa benlong bishop ukwa kakam kabadan puram namar kata u bishop udei benlong ubaklem budnam ubadan tangkawe kakorem kabajai jai ubahusyar ubadan akor bad uba keluit nisim udei benlong unong hikai babha dei ben kerni wan dei benlong ubawat kenroy henry ubajem nut uba iet yaka jingsong dei ru benlong ubakwan pisa udei benlong ubanang ban penyat yala kaying kasem ubasen shar bha yala ki khun kihti klem da penpo kerdan yalade namar lada ubriu nang ban penyat yala kaying kumno unang ban sumar yaka balang ublei dei benlong ubadang rung balang shen yo ukelas ngomeng pat kumta ungan ha kasaja bala ai shisin ya usud udei benlong ru ubalanyo burong da gitu kibashabar kabalang baun sha granben pat hab ha kajingriam usud ha kaju karukom kidikon kidei benlong kibashida kibaben bat kibashisha ktien kibakerni diwan kibakhwan mentoi kidei ban bat scam ya kajinget palabin pau da ublei da kajinget tiplem ka basngur dei bandatin ju shwa yaki telada don persha yaki kila bantrei kam kum kidikon kiken heiru kidei benlong kibashida kibalorni thadrong kidei benlong kiba adkar bad kibala banshania nadong shadong kidikon kidei bandon tangkawe kakurem bad kidei panang penyat bha yala ki khun bad kaying kasem kito kipapende bha yala kakam kum kidikon kin kyu kirdan bad kin yo burom yalade bad kin yo bor shu ban yala ya kajingen jongki ha ukris jisu ktien jong utrai kasam shispa iwei karkhot iwei hadu lai bat san hadu henrio karwai shapang kajingle isan bat kajingle hong hame ko try ngandrai ngamod banyan klemjing thopria ala no ken menwan shanga ngan ya da kado nut kabahong hapo kaying la jong ngan penhun ya gikmat jonga da ka kabapo nga ichli ya kajingle ki riu kenriang kan dambet hanga ya ubathat rong hari yala upara marjan ngan pen snap jar ya ubapet kom bad ubaker en kado nun ngan sha ngan jit ya ki riu tip hok jong ka ri bakin wan shong wan sa bat nga tang ubayat klem jing thopria unlong ushakri jonga ka gospel pat kum ulukas bukhut kilanong ka behenyo kadkhot khatwei hadu khat henyo shen hadin ujisu ulalen shakawei krishnong bakerteng nyan kisanran jongu bad upat ba belin kila yalej ringkat badu Mario Poy Kerdop kata Krishnong lami upat lej ontem ubayab ulalong ukhun marway kaway kariu gantay bad upat ba babun na po shnong ulay yabut yaka haba utray ulayo ya kado nut jong kaladab da kajingsgo sen bad ulaong haka wat yam te ulatur shajan bad ulakta ya kakrong bad kibriu kiba yaba yaga kila sange ujisu ulaong ko samla nga happy tukhi joy ubayam ulakhi shong bad ulasdang bankren bad ujisu ula ai byang ya hala kakmi baro kilas ngoping bad kila yoro ya ublei unong yithu lupa bakraw ula paw hapdeng jungi bad ublei ula wanjngo yala kibriu
kane ka khubor shphang u Jesu kalaphyang kaleng ka ri Judea bad ki than ki ba marjan ka gospel jong utrai